Hadien ka jingkhlad noh jong kawei ka samla kaba 23 snem ka rta kaban pynshah sumar hapoh ka NEIGRIHMS Hospital da kaba kynnoh ba ka don ka jingtrei torti na kane ka hospital. Na ka liang jong ka seng HANM ka la dei ban ïakynduh ïa u director jong ka hospital, u Doctor Nalim Mehta, ban tip bniah ïa ka daw ka jingïap jong kane ka samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ki nongïalam jong ka seng ki la ong ba ka jingwan jong ka seng ka long ba bunsien la ju lap na kane ka hospital ki ju don ka jingleh torti kaba pynshut ka jingkhlad noh jong ki briew kiba shah sumar hangne. Kumta na ka liang jong ka seng ka la dawa na u director ban tohkit bniah ïa ka jingïap jong kane ka samla bad kumjuh ruh ban peit ban bishar bniah bad ban ai ruh ka jingmaham ba da lei lei kaba kum kine ki jingjia kin ri ban jia satia. Na ka liang jong ka seng ka la ai por 10 sngi ïa ka NEIGRIHMS ban tohkit bad ban lap ïa ka daw ka jingïap jong kane ka samla kaba dang 23 snem ka rta. Ngi la ong ba kaei kaba jia, kaei kaba long hangne hapoh NEIGRIHMS, namar ba hangne hapoh hospital kaba dei kawei ka hospital kaba la paw tam, kaba la pawnam tam hangne hapoh jylla North East jong ngi, bad kaba long ruh kawei ka hospital kaba paw bha hangne hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei na ka por sha ka por ngi ïohi pynban shiphang ki jingbud nam sharum, shiphang ki jingbud nam shaneng, ka jingshah kynnoh jong kane ka hospital ha kaba ïadei bad ka jingbymbiang ha ka rukom sumar khadar ïa ki nongpang kiba wan ha kane ka hospital. Hooid, ngi la dep ïakren ruh ïa u director mynne bad u la ong ruh, phi ki seng bhalang phi nang tang ban, u ong ngi ba phi nang tang ban peit ïa kaba sniew, hynrei ïa kaei kaba ngi leh ïa kaba bha phim lah ban wan ban appreciate lane ban ai mynsiem ïa ngi. Ïa kata hooid ngi na ka liang jong ngi ngi sngew ba ha ka por ba ki leh bha ngi khlem poi sha ban ai ïa ki ïa kata ka nam ka burom. Te ha ka por kaba ki bakla ngi la wan bad ngi la kren, ngi la khana ïa ki ba kane ka case ka jingïap jong itu i khynnah samla kam dei eh tang kane ka case kaba ngi ïoh complain na ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ki bun bah ki case kiba ngi la ïoh ïa kata ka jingdawa ba hangne hapoh hospital ha NEIGRIHMS ka don ka jingtorti ha ka rukom sumar khadar ïa ki nongpang. Te ngi la dep kren ruh ïa u director jong ka NEIGRIHMS mynne, ngi ong ba kaei ka action kaba un shim ha kaba ïadei bad kane ka jingkhlad jong ine i khynnah samla jong ka jaitbynriew jong ngi. Te kaei kaba ngi ïohsngew na ka kyntien jong u director mynne ka long ba hapoh 10 sngi un pynshong ïa ka inquiry ban peit kaei kaba jia bad kaei ka jingduna ha ka jingshah kynnoh jong kane ka hospital. Ngi na ka liang jong ka seng ngi la ban, ngi ong ba hooid phi la dei sha ban buh ïa ka inquiry bad kata ruh ka dei kaba ngi kwah sha ba lehse ïoh ka don ka miscommunication lane ka jingïabakla ban ïa, ka jingbakla ban ïa sngewthuh jingmut hapdeng ki nongai sumar bad ki nongshah sumar. Na kata ka daw ngi la kren da kaba shai ïa u director jong ka NEIGRIHMS, ngi ong ba ngi kwah hapoh 10 sngi ïa kane ka inquiry bad ka inquiry ka dei ban long fair and square, kaba un head hi ma u kum u director bad ynda la head ma u un sa ai pat ïa ngi ïa ka report kaei kaba jia kaba long. Na kata ka daw ong ba ngi na ka liang jong ka seng HANM ngi ong ba ym dei eh na ka liang jong ki nongpang bad ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, ngim dei eh ba ngin ong ba ngin kdew kti than eh tang ïa ka hospital. Namar ngi la tip shai bad ngi la ïohi ruh ba ka NEIGRIHMS ka dei kawei ka hospital kaba la shakri ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei kum kita ki doktor lane ki nurses lane ki nongtrei kiba don hangne hapoh hospital, ngi la tip shai ba ki dei ki briew. Bad kita ki briew ki don hi khyndiat khynsoit ïa ka jingbakla, lehse ha ka rukom sumar jong ki lane ha ka ktien ka thylliej ka jong ki. Te kaei kaba ngi ngi donkam bad kaei kaba ngi ngi ïakren bad u director mynne, ngi ong ba ha kaba ïadei kum kine ki bynta, u director jong ka NEIGRIHMS u dei ban bthah shisyndon ïa ki staff jong u ba ka discipline hapoh hospital u dei ban maintain. Bad lada don kano kano ka issue kaba ym lah ban ïa sngewthuh ban ïa kren bad ki patient, u hap ban buh ïa ki translator. Lehse ïoh ki dei ban ki doktor kiba don, kiba dei na bar jylla, ki bym lah ban kren ïa ka ktien Khasi, ki trai jylla kiba lah ban pynsngewthuh da ka ktien Khasi ïa kitu ki nongpang, khnang ba ki nongpang lada ki wan thiah hangne kin suk bad kin sngewthuh ïa kaei kaba ki phah sumar. Te sa kawei ruh, kum phi ju tip baroh ba ka NEIGRIHMS kam dei eh tang ka hospital, hynrei ka dei ka institute, ki ong ka Medical Science Institute, kaba pule ïa ki jingpang kiba kynja kynja, bad kumno hi ruh ynda la dep ban pule kumno ban sumar. Te na ka liang jong ka seng, namar ba ngi sngewthuh ba kane ka dei ka institute. Te haba ka dei ka institute, ngi sngewthuh ba ki hap ban leh, ban experiment lane ban study lane ban pule ïa kawei pa kawei ka jingpang. Te ngi ïakren bad u director jong ka NEIGRIHMS mynne. Ngi ong ïa u ba hooid ngi sngewthuh ba phi donkam ban pule ïa iwei pa iwei i nongpang bad ïa kawei pa kawei ka jingpang. Tang ba ngi ong ba ym dei ban experiment lane ym dei ban pule haduh ban da ïap ki nongpang. Hynrei pule bad leh experiment ba kin im ki nongpang. Te ha kaba ïadei bad kane ka aïu, director jong NEIGRIHMS u la batai shai ïa ngi ba hooid ka don sha kum kata, tang ba ïa kaei kaba ki leh, ki leh na ka bynta ka jingbha jong ki nongpang bad ka jingbha jong ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ ka jong. Khublei shibun.